Ka jingwan poi jong ka ayom liur bat ka jing hap lanter jong uslam kala ay mansim ya unong rep hakipen thor kba bat kiwe de ki jing tre jong unong rep henrei kene ka jing hap jong uslam kala pan chong ir pat ya ki nong lej nongwan la ka dei ha ki surok ba la ne ki surok shnong namar ka jing hap lanter jong uslam menta ka tayo habalum jing tip na keleng ki jaka ki babun ki surok ki la khlem bat kane ka jing khlem ka bu jing ma shibun khamtam ki ying ki badon ha ki jaka ki balong rian kat kum ka jing yo alum jing tem shaki thain pathar khma ha ka arpho nyo tarik ujliu ahrajar arpho ka jing tua kala jan bamlut ya ka footpan ka bakiu shaka kantoj dom nongrim lada kamdon ka jing penba hapo kine kisngi kane ka footpan kala bandkut no sundon lada ulabba undang beteng sakoi pat ka jing tua khando ha kane ka thain pathar khma kala ja ha kalat bankiu shaka tangki bapenlang jong ka phe pathar khma kene ke jing tua jong khando kala tap lut ye ki surok bayat ki kali bat ki kali kimla shu banyat lengba kene ka jaka ha kene ke jing tua khando ka basngau don bok kalong bakam pat don kano ka jingja ka basongsi ha ka wai pat ka khubor ka jing tua khando ka jaru ha ka shnong kuinain hari boh district kaba ka wai galong ying kala haban mi no nala ka ying ka bakishong ki sa baro shekata namar ka jing tua ka khando kala long nadu na senda ying jongki kene ka ying gede ka ying jong ikong sita rani kaba ka ying jongki kadon hajan jong kawa omsaw kene ka jing beteng jong slap ban hab lenter klem sange kala penlong ya kene kawa bandap lut bat banrat iki khando ki badon hagi jaka ki balong khongwan ha kawai pat ka jingja ha ka thain mau hati sonidan ka jingjur palat jong slap kala penlong ya ki surok ki badai ya lenti na ka shnong sonidan syajair bat lamalong ban is ne hi khaj ban pej ya kalej kawan jong ki kali namar ka surok kam ide shu bandangla baniat ki kali namar ka jingr ben jong ka khti saw ka ba om ithu shu ya ku surok baniat kali hakaba na kalyang jong gaseng HANM mahoti zone hapo ka jingyalam jong ba Samuel Shadap ubade presiden jong gane kaseng na mahoti zone kalapan pau ya ka jing sokhya halor ka jing bom don shu kinong irap bat ka jing sha I khunswet kane ka than menta la bun snem ha ka jing shisha kane ka surok ka de ka bala penmang na ka skim PMGSY Henry kontraktor ubade bantre ya kane ka surok uklem pat sedangkat hadu mentaru kumta na kabanta ka jingsuk kinong shnong ki balet ki bawan na kane surok kaseng HANM mahoti zone kala kan tujur yaw kontraktor baun sedang no kloi ya kane surok so ngina kaliang kaseng HANM mahoti zone hakane ka step ni wan ya ka banjurip ya kane ka surok ka banasridan shalamalong ngina kaliang kaseng ngidap daga jing nyo khya ngidap daga jing susi namar ka jingwan ut ka jingwan nam jong pajba te ngimbong sen kaliang kaseng ngina kaliang kaseng ni karpat jor yaw kontraktor bat kham tamru na kaliang ka office jong ka PMG swa be kidei ya ka ban tuklar bat kidei ru ya ka ban ai dak warning yo ne kontraktor namar ba hadu mentang I ba ka jingtre kalong pending back te kham tam ni I ba kini kisnong atli ka jair bat kalamalong kababun ki jing ki mat kham tam ha ka pang ka stom ka basnusi kalong ba bun sin hi ki nong song snong ha kane ka than ki mat ya ka jing kham tam ne ki kenthe ki bakha ki bapun den ata ka daw ngina kaliang ka seng iwan ya ka ban jurip ya kane ka surok te sa ka weru ngina kaliang ka seng ni kentujur sya u kontraktor ba udai ya ka ban le ban pendep ya kini ki jaka ki balong ma ya ka yat kayeng jong ki kali ban ngi iru ba hang ne kum ka seng hi ngiwan balik bangi hap wan tuklar mar bangi I bana kapor sakapor ngiat kentu ya kontraktor ban tre ban pendep ya kene ka jing tre hre na kaliang ka jong umsim la sim khia ya kene ka jing keren ka bangi keren te den ata kaliang den ata kadau ba ha kene ka step ngiwan ya ka ban pen I leng ba jong ki video sa kapak hi borok kawe namar ba khamtam ngi mat ha than nong kendong ka jongi kinong tre kontraktor bun sin hi ki sim kabu bat ki jule ya ka mon la jong tengi na kaliang ka seng inom ailat ya bakum jine ki kontraktor bagi dei hi ban pendem ya ka kam ke baki kila sim ti tena kaliang ka seng ni kentujur sa sisin ba u kontraktor bat ka office jong ka pim di swai ki dei ban le ya don kam hapo jong une u benai jon kuble shibon kusnak so